kubor nakaslem jong unongsan hima. Arngut kirang ba bril kila do no yala ka jing im hadin ka jing shabat boarding electric hagas nong kpeps im ribhoy district katkum gutulong khubor bala yo lum laong ba ka jing jia ka de ka bala jia ha ka por shiteng mit jong ka snisat jan ba ya ka met jong ka tiki arngut kirang ba ki badai ne ka snong umden laang ya ka bala tip kerteng kum ulal lapang henry fusaus nem karta bat upian nam sao sa fusaus nem karta lalap degi pat ba haga step sngi ublay haga por kumba prashteng minstem nakaliang ki bor pulit hadin ga jingyo jingtip halor ga teka jingjia kilalet ban shimtino ya ka men bat ra sha bernihat CIC bat ya ka examine post mortem la pelat no hadin ga jingkerpat ki bahaying hasem jong kitiki ar ki rangba ki bala klar